Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Badai Pet ia katanat Animal Husbandry and Veterinary uba ALHEC henne kasngi ulakhot ia kajingyalang ia kinong yalam jongka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association banyakran halor bun kimat kibiedei batki. Habayakran bad Presiden ka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association uba Daminot Seliang uloong bakinong yalam na kaleng saudong kilawan banishim benta ha kani kajingyalang bad halor kaju kajingtmu. Uba asaliang uloong bapilayo I hakini kisngi bakum kaseng kami isya surok banyada ya kajela na kajingpang klams yar. Bun kijela hakari kimat ya kani kajingpang badda kajingte lakam kinlat na kajingdu nong bad kipat ba nong bam do ru kin yo ban bam ya kado kababyang. Nakaliang advisor ka Meghalaya Poultry Farmers and Welfare Association uba William Dingdo habakran ba kinong tho kubor ulayatu baka sorkar ha kani kajingalang kilashim ya karai banbu daka District Task Force kabanpet daka Animal Husbandry and Veterinary Department banyada yangi na kani ka khlam jingpang bat ban pensyong shingan ya kinong ri jingri bat ru ya kinong bamdo ulaban rap ru da ka boong bakum ka kanhon kayo I baka sorkar kalashim khia bat kan tre kam no mardor uloong baka sorkar kalashim khia ban pet perman ya ki kali kits yar ki bawan rung sya ka jilla omtang na bernihat Henry na kiwe kilinti ru kumju shusho ulayathu baka sorkar kan sa shim halor kanie bat kidan ka jingkermen bakini ki eke baro kin sa urlang Sebenarnya kalian jongi niwan hang ni bani kendu yo menteri jong katnat bani kami ya ka katnat jingri tiba ALHEC akabidi bat ka jing jongi kumki nongri jingri hapo ka jela ka jongi ka niwan hapo ka satri jong ka Meghalaya Poultry Farmer and Welfare Association ya ka ba nidon hang ni nadu ki parlok ke bayawan na West Khasi Hill na Jaintia Hills bat kumju na Garo Hills kiba yawan ya kaju ka jingtmu hakabidi bat klei lengba ki social media ya ka jingmi jongi sya surok na kabenta ban yada hakabidi bat keneka kam ka ba ngingi jutrei namar kum mengitip himenta kiba bun na ki state apa ka ri ka jongi kadon keneka bat flu kadeka jingpang clams ya lakum no ki babon hi ki state kila dep ban khang ya ka jingwan rung ki siar ki banasha ki we ki jela ka jing tmu ka jongi ro ka ni ka por ka long ban karpat saka sarkar bakata ka jingpang kan namuan hapo ka jela ka jongi nang ba ki nongrep jongi kin nom dunam bar ka jur ka por ki nong bam doru ki niok ban bam ya ka do ka ba ki siar ki ba khoj ki bompang ki ba khoj ki ba khia dekatah ki jing tmu tu rai ke ba kala perkhat ban bo na ke District Task Force and kata ke ban head ke ban direct na po ka na ka tunap jong ka Animal Husbandry and Veterinary Department ka ban yada yangi na kani ka khlam jingpang ka bala ban wan na shawai bat ka jaga bat ban pen shong singan yangi kinong ri jingri bat ya kinong bam ru ya kani ko dos ti namar ba kani kalong ka ka bade ka baja shawai ndre bakan wan sani sipo shnong jingi kalong ka ka ba ni snow ting but ni snow skier but ni pada baka sarkar kala asim kia kani ka jingla dika baka ni ka jingka pa ka jingi ti ngafrai kum bakalong hi kani kala long with immediate implementation baka kum ka jingi shong meeting ni tika ong bakan constitute woodwood kan implement woodwood te ngir ni kerpat ni expect baka ni implementation jongkar kan long ke belong immediate but ni kermen ba ngini I ka ba ngini ya ka effect jongkar hapo kan ki entry gate ko bila batai ru ba kidan ki neki ki jaka ki bala bandrung ke namar baka jaka jongi kalong poras ki jaka ki balung ki bala bandrung na sipo umkiang ki na sipo jirang na ene lemar balada don becek nang ni na po pagnihat henry ki jaka per kilat lam ti ya kituru kila semkhia bat kin sa pet ke ka bala bende ti nang ni sekmat ngilong ni kermen ba ki baka ong sarkar bakan
pun long bahkan pun mandor. Lihat, Andre ki badai support kiwe ki Jakaru ki kenthop ya ka jirang ya ka Siang ya ka Maulasnai te kidon ki list bangila ai la submit ru syaka sarkar ti kala kan examine but lada haba kala menjur bahkan kan bu daka task force but ngi kermen ba nang ni sakmat kan khmi kan long ke ba sham sham ka task force kum ba ki long menta ki ong ba kan head kan sa notify ka government menta tingin padi I ka notification ndai kan notify no menta kan nakaliang ka jong principal secretary ila shimkhya kan te ngi kermen ba kan kan long kam ka ba shongkya te ngi kermen ru ba ke ba kila menjur ba long kam kan sai so kade ban check hi ka law and order ni shudong no tong kina ki spy ki bangin yo bane pet bane khmi lada kadan ke ba bangim sno ya per komle ka ban kta ka komri juri ti ngi don ka kata ka hok ban report ya kadi ka task force nomor ba kum bakalong ngi don lang ba kani ka task force to ki kran kade shalom kata kade ka basisha andre ki orders per ki adon lupa ki barim buat ki copies jong ki order ru ki adon lupa ki ba hab ban dan ya ki kot kisla ki certificate of origin kum mengitip ba ki ki barum hi shane kin hab ban dan ni ki certificate of origin ki wan na e ka ba certified na ka tu ka state da department ayu ka ba certify kila test ayu hang tu to ka bat hang ni ru ki bawanra ki hab ban penbut ki kendon jong ka an ka ba pher kum ka motor vehicles act kum ka prevention of cruelty to animals transportation of livestock rules kita ki an kala don lupa ti kala singan lupa la dangi implement ya kata ngila sutho ba ke ka bawan rung sangi hi kala long ke ba hut ka ba suba ba ka ba ka ba lat nakini ki ba ngim sultana bani I ba kala long no kum ka ta ba ki kwa ban pelong kum ka dumping area bakin dump ki birds ki bala bam smo ya ha ban bu saka yoga hat ke manu verify ba ka nongrim ka jongi ka lomba ki haban implement ya kata de na kata daw ki kwa ban bu daga district task force but kata ka task force kan khmi bat kan pet lada ke implementation ka long ka ba ya bit